Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachimia, Shillong. Contact 98635-67162 or 600-9322457. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Kinoilam Jaganyo Trip Youth Council, Hakasantrik Luber Ajar Pausan, Kilaiti Dagador Khas, who Chief Executive Member John Kakasi Hills Autonomous District Council, Uba Shambor Lang Rinja, but I Jingmun Eka Council, Bagarukam Tungkam Tunjam, Hapok Council he broke away, Kadiban Long at Kumikandon Jonga Service Rule Hakandai Spa Rupo Way, but Hakalan Diga Koi Basuba, Clam Pinan Kambakla Yakabor Kumginong Mikmat, Niban Shutong Bian, Kumlaja Hakisnam Lalet Yakabla Pau Lingba, Kasi AG report Jongsnam Arja Kakandai. Habakaran Jikilar Ptaiku Board, President Jak HYC Bat Roy Kupar Syndrome, Ure Thuru Bakasengla Ajumut Yaka Council, Ban Pintre Kampura Kikandon Jonka, the Khasi Hills District Trading by Non-Tribals Regulation, Kakandai Spa San Posao, Badiki Rules Balashna Deka Council, But Hakajukapur Kasengla Ajumut Yaka Executive Committee, Bahakabe Day Bakajing Ika Trading License, Yibam Day Riulum, Diban Don Kakindon, Bakum Gita, Kibrio Kidiban Long Tankinong Shoshnong Kibapura Kajilla. Hagajokapor lo ang bagasengla karpat UCM bantaw kilat linti kumno bante lakam nagbentaban perking bha halor ka khayi ka pateng bar kajing shim kabu jang gibri ki bamlin banjukam kerteng nakbenta kinong khayi ki bamde ki try muluk dak bele benami bar bambijitom dak beting la dalap yakum kita ki jai breu kani kajing ya kenduk kajongi ngila ai ru ya kijing ai jingmut nak kalian jong seng ya ki sautuli ki mat ban ai jingmut ya ka isi ka batmai ban kumnu ban pentrikam ya ki beta ki boper ki baka isi ke ban kan yo ban le hakini ki sni bat ki pot ban sawan kajing ading mot ka baningkong hot nilai ui ya kajing kren jong CM hat wasni marsen wanra lane marsen shimti ya shuki kum CM ulong ba ka isi kan pet lane kan wat ikilat kilinti ban pentikna ba kajing tungkam tungjam hang ni hapo jong ka desa council kan long ka dakarukom ka bakut ka basuba Nimlak banlen bah kini ki snam ki balalen kat kum ka report jong ka CAG jong snam aja khat khandai kala don ka jing ong baka karukom tungkam tungjam hang ni hapo this council kamlong ka bakut ka suba ndrei ka nimdei ban klet pat baka this council ka don ya ka service rule jong snam khat khandai spa ndruwe bat hakata ka ju ka service rule ada bantua bakinu kinu ki kam ki balai hapo jong ka this council dei ban khot advertisement dai ban pelong ban khot advertisement bat ban pelongnya kita ki examine tungkam lane ki interview tungkam bakum ta ter ndre yakini ki kendon jong ka service rule jong snam khat nice part ndru kunway ye sosi ban ong bale asia kini ki post nam hang ni ki post nam ki baladap omshem la pentrikam bat kajing tungkam tungjam hang ni apot desa council kala shulong bet lada don kajing adai bat unu ubashong ka shuki kita ki bahaya ngasem ki perlok perjor ki nong kershan ki yo lat bandrung kum ki nong tre tengi kwa baka isi ke batmai hapo ke jeng yalam jong CM u badon buram u basyong banta ka shuki kidai ban pentikna banang ni syakmat kan ke isi ke banta kamdei ban pentrikam kamdei ban pendon kam ya kabor nyo da kabor be da kabor bantung kam yanu bat ban but renti bet ya ki kendon ki baladon lepa hakani ka service rule jong khak nice pat rupuwe ndon kam ngim da don kam ban wanra de kidu kian la da dei bepentri kam tang ya kata ka service rule khak nice pat rupuwe ru ngatrai kala biang na dong sedong namar kani ke jingle jong ka desa council hakini ki post nam ki baladap banom khot advertisement banom pelong ki kinu examine ka pelong ki kun samla jong ki kamtam ya jong ka jai pendrio ban du jingkerman ki ban banom yo ya kalat bakin yo kam yo jam hang ni apo isi takata ka jing ajing mut ka jongi ban ong ya ka isi ka batmai baka dei ban but renti ya ka service rule ka nice part rupuwe bat ban penting kena baka tungkam tungjam hang ni apo desa council nang ni syakmat ka di ban long hakalenti ka badai bat ka bakut ka basuba kabaar ka nakaliang jo kaseng ila ajing mut ru ya ka isi baka dei ban pentrikam pura ya ki kendon ki bodon haka trading by non-tribal regulation ka nice part sanpuwe ki kendon hapo ka trading by non-tribal regulation ka nice part san posao haringkat ki rules kila ada ban kerensyai
kumno baka isi kalak ban I trading license lani yano baka isi kalak ban I trading license bak kalak ban kentat iki trading license kawin iki kendon ko ang balada udon u tribal lani u trairi trai muluk ubala ban tre ya kanu no kam uba tre ya kanu no kam lada don unon tribal uba apply ya ka license ya ka bakum kita ki kam lani utaw nong tribal onom I trading license hindi tang kata ka don ka kendon ka boong baka isi ka di bendon ya ka limit bahadu katnu kalak ban I trading license ya ki non tribal ya kata la thok sya po ka regulation jo ka nice pasan pasang dan nakalian to ka sengi kwa ba ka isi ka batmai ha ba ka issue ki trading license nang ni syakmat kadai ban but renti ya ki kendon ki bladon pa ka regulation bat ha ka rules jo ka nice pasan pasang bat kumju ru ngila ada ka we ka jingmut ban ong ba lali fipet ya ki kendon ki badon akan ni trading by non tribal regulation ka nice pasan pasang ki ong ba unon tribal ubade hi unong India ula ban apply ka trading license lengi kwa ban ong ba kadairu bandon ka kendon ba unon tribal uba wan ban apply ka trading license udai bandai unong song ba pura jong ka jela umdi jong ka ri India ri udai bandai unong song ba pura jong ka jela batang kita ki bri ki bala khala im ki bala don ki bala khala he alasan hang ni apo me hapo ka jala ka jongi tang maki ki la ban apply la ni kin apply kin yo ya kita ki trading license ndai ban ai la than ni ki bri ki bawan tang menin men chisni na sabar ban apply ki trading license ba kumju ru ngilai keren ban ajing mun ba ngila babon sien kini ki central government officers kam tam na long hapo ki army ki military installations ki badan hapo Shillong hapo Meghalaya ni iba maki ki khot ya ki kam contract ki ba fair Bonsian ki contractor ki bawan na sabar kim jusyam wat ya trading license ki district council banle ki kam ki fair hakini ki jaka kam tam ya jaka central government tingi kwa baka isi ki bat keman kade ban but dien bahaya kan ni kade ban penting kena ba baro ki beri ki banabar kam tam ya ki non tribals ki bayo ki kam hakini ki central government officers ki bayo ki kam hak po ki jaka jong ki sipai lani ki len sipai ki fair ki badon hang ni hapo Meghalaya hang ni put usam jong ke HDC dai ban penting kena ba maki ki dai ban apply ya ka trading license te katar tadi ka jing ajimut ka mangila ai ya ka isi bat ka kabalai ka bana kaleng jong ka seng ngilabu Ahmad jong ka isi Ahmad jong CM ka longba ka isi batmai ka dai ban shimru ikilat kilenti kumnu ban yada ya ki cloud ki petap bat ki tulong ho ngitep ka district council ka don ni kita ki reserve forest ki don ni kita ki penbenai kita ki lau adong ya ki community forest bokum ta ter nengi hakini ki snam ki balale I kumba kini ki reserve forest lani kini ki cloud ki ba ka council ka long try haka jaka bakinde ki jaka ki ban yada lane ban penne ya ka jing jerngam jo ka mai mariang ni ipan ban kila adai pan ban kita ki jaka le si ki basulong tang ki jaka ban penmi pisa lane ban penyo nong yanur da ka bandi wat ikiding na gitu ki club kita nakalian do kaseng ngila kren ngila ajimut ya CM ba idai man syem ki la kelenti man penting kena ba kini ki reserve forest ki baka council kalong try ini ki cloud ki petap ya ki lau adong ki bagi snong ki don batrairi ki jongi ki long try ya ki balapan bana da ka des council dai ban penne ya kajing jerngam jong kini jaka ndai tang kata ki telong ki badon keleng jong put sam jaka des council ki dai ban syem ya ki la kelenti ban penne ya kita ki telong bat ni la ong ru ni la ajing mut ru bangim dai ban syuhun tang ha kajing penbenai kini ki lau adong ki baladon banta ka council ka dai ban syem ki la kelenti ru balada ka long le haman lagi snong haman lagi rat haman lagi hima dai bandon ni kilau adong dai bandon ni kita ki community forest ki ba dai ban pendek ya ka jinglong jerngam ka jongki but kawai ni ki jing ajing mut ka ba kaseng kala airu ni yo I ki isi ki bala dab kila syem ki initiative kumno ban penkut ya ka ba umkra ya ka sherpi ba ki wei ki wa nang iba kini ki ni isu iba I kumpa ki sudai tang ki jaka ban supelut ya ka pisa klem dayo I ya ununu so ubami na kata kajing penkut ya ka ba umkra na kata kajing penkut ya ka sherpi kum ta ter ni kwa apa ka isi ka banta kadai ban tre ya ka kam ban peniru ya tau so namar kam don jingmut ban supelut ka ya ka pisa daki pokrur ban pelut aku ban penkut ya ka wa umkra ya ka sherpi kum ta ter la dangim yo I pat ya tau so na ka umkra ku makalong mentang I kan dang ne kita kajing jabo kan ba ka pisa pat ya si na ka council ban ki wei pat ki tenat kala nang lut ti mdai tang kata mdai tang ya ka wa umkra nri wat itu ki wa ru belas dang bandu lan dia ban don ka jingma ni kwa ba ka is ka council ka ban ka isi ka ban syem ya ka jing kli ban penim ya kita ki wa ban penting kena ba kini ki wa ki badon ang dia po
rilum khasi ke jongi kinom du bat ka basau ke jing ai jing mut ka ba ka seng kalabu hakmat jong ka jong CM ba jong ka isi hi ka long ba hadien ba ka isi le si nang ni syakmat kan penduna no ya kata ka jing ai training license ni non tribal ka igalenti ka ba suk tam yung non tribal ban yo ya kala ka kabu ban khayam ni kalenti ka basuk tam ki ka lang ba ka jing pendon kam ya ki parado ki parsnam ki jongi hi ban kam kenti lane ban kam long try ya ki dukan ban kam long try ya ki business ba fair nilai i na kapor ba khanra na kalyang jok district council ha ba khanra na ki kenhun ki ba fair ha ki dukan dakhar la ni ki nu ki jaka ki ba ki no way ki le business ni i ba ki ba mi syakmat ki di bri ki jongi ba kam try bat kani ka pen i ba ka jingle benami hang ni apo rilum khasi ka jongi bat ha keleng ki jaka jok jala ka jongi ka long ba kala bun sebab palat ka don kata ka jingle benami tanakalang jok ka seng ngila ai jingmut ya ka isi ba ka isi nang ni syakmat kadai ban hawi kilat kilenti kumnu ban penti kena ba kani ka jingle benami jong ini ki brio ki jongi ki ba million ban mi syakmat ban kam try ya ki dukan ya ki jakale business lani ki kam khai pating jong ki wei pat ki brio ya ki bakum kita ki brio umdai ban chusha jam dai ban penti kena ba kum kita ki brio ki balik benami dai ban pensitom ki kat kum ki kendon jong ka an bat maki kita ki brio ki bakam bakilong try dah kabalik benami ki hak ban i ke jing shisha bakilong try shisha lo kata halor kita gidukan ki baki syukam try tina kalang jong seng ngila ai kini kijing ai jing mut akhmat jong siam ban ngila ongru ba ka seng ka kloi ban ya trailang ban ya ai jing mut na kapor sa kapor la da usiam bat ka isi ki don kam kijing ai jing mut ka jongi ban na kalang jong seng ngin but din ru ya kini kijing ai jing mut na kapor penti kena ba ka isi kan pentri kam ya kini kijing ai jing mut ki ban na kalang jong seng ngila bu akhmat jong siam ta si